Roi trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa ka khubor kaba bha, kaba une u dawai piles uba ngi ngi ai u da ïarap 100 na kaba 100. Namar ba nga la ai mynta ine dawai piles kumno kumno tharai dang tang shi bnai ne ar bnai kumta hi ba nga ai une u dawai piles. La don hooid ar bnai ei. Te ha jingshisha nga ruh nga don piles. Tang ba um ju pynthut re ïa nga. Te hynrei sha don ka por ba sha mih snam shibun shibun. Te tang shisien ba nga sngew shitom hynrei ngam ju sngew shitom re. Te ngam sngew lei lei re. Te ngam ju dih dawai hi re. Te don ruh ba tam kumto. Te hynrei nga pat ngam poi pyrkhat re ba kane ka dawai kan ïarap wat ban pynjah ïa uto ba tam ruh. Nga nang tharai un pynjah tang kato ka jingmih snam, tang kato ka jingsngew shitom kein. Te la don kein ba wan ïathuh ïa nga, ong kong ngan ba dih une u dawai piles. Te u la rit uto uba tam, um heh shuh re kein. Te nga pyrkhat nga ong ni te ïoh jah ban ne une uba tam. Te shu ngan pyrshang ïa lade ba ngan dih. Te nga dih kein, da nga dih u jah shisha, ym don shuh ruh uto ba tam. Te teng teng nga shait pyrkhat balei kein nga ïoh kane ka jingpang. Mynshuwa lei nga ïam, ha ki snem kiba la leit noh nga ïam la ki laka namar ba theh snam la ki laka. Te hynrei da mynta nga sngewthuh, oh, dei ba ngan ïoh test ïa la jong kein. Namar une u piles u don khnang, ba tip dei na ka bynta kum kane ka sngi ruh. Kumba ha ki por kiba la leit noh ngam don shñiuh re, nga don tang khyndiat. Hynrei dei na ka bynta kum mynta ka sngi. Na ka bynta, map ïa nga, kum na ka bynta ka por kaban sa wan kaba ngan sa long ka nongai dawai. Te kiba bun hi kiba leh thikna ïa une u shñiuh ki mih beit. Hynrei don pat kiba shu tah malu mala ki phone pat ïa nga ki ong kong nga em nga khlem ïarap re. Da nga la ong te nai tah shuh re haba khlem ïarap te phi sap ei em ka pisa phin wan shim wan shim ki sa ïathuh hok pat. Em kong ha jingshisha nga la mih bha tang ba nga ngam ju tah shuh. Namar ba nga bun kam tang nga sa hap biang. Te kum kita kiei kiei kein. Hynrei ïa u shñiuh ngi hap beit ban sumar. Kumba ngi bam ja ngi die um man la ka sngi. U shñiuh u donkam beit hi kein. Te uto u powder pynsangeh jinghap kumno kumno. Shisien shi taïew donkam beit ban tah. Haba dang jur lai sien shi taïew donkam ban tah. Ka umphniang haba syllen man ka sngi ki tah. Haba ki shu biang kumto ki tah lai sien shi taïew. Da la rben bha tah noh tang sien shi taïew ruh. Ba un bha ka umphniang ka donkam beit. Te kine kiba tah umphniang ïoh leh ruh kine kiba tah thikna. Te ki bun kiba la ïarap wat lada um pat ïarap re 100%. Hynrei 30% ki la bun kiba la ïarap. Pat nga hi ruh nga la ïohi ïa lade ba nga la ïarap bha u ñiuh leh uba don ha ka khlieh ka jong nga. Bad nga sngewphylla ruh ïa kane ka dawai piles ba ngam poi pyrkhat kein ba une uba tam ruh un jah noh. Te nga ai ka burom sha U Blei namar bun bha ki briew ki ong ba ngi la ïa tah ki dawai, ngi la ïa dih ki dawai piles kylleng kylleng te ngim ïoh khiah. Te hynrei kane ka dawai pat ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw na bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad na bynta jong nga hi ruh ba nga lei ngam ju poi pyrkhat ba uto ba tam un jah. Nga nang tharai ban jah beit tang kato kaba mih snam, kato ba sngew shitom kein. Te hynrei u jah une uba tam ruh. Te ka burom baroh kawei nga ai lut sha U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Te ngi ai bun jait ki dawai kum ki dawai khait, dawai pangmat, te ka dawai jah ktha, te ka sabon sait khmat ruh kaba best. Te ngi ai ki shampoo, te ngi ai ki henna, kiba ai ma ngi kiba best, kiba pynjah jinghap shñiuh, ym dei re ki kum ki henna na ïew. Te ngi ai u jingdih uba ïarap kloi ban pynjah ïa u ñiuh leh. Te kine kiba tah dawai ñiuh leh ruh ki donkam beit ban pyndonkam lut ïa kito ki jingdonkam kiba ngi ai. Te ka mut phi khiah kloi kein. Te dawai sinus ruh hooid ngi ai. Te phi lah ban ïoh ïa kine ki dawai ki jong ngi na Mawryngkneng, na Khliehriat, na Jowai, na Mairang, na Nongstoiñ, na Nongpoh, na Sohra, na Motphran, bad nangne ba sah ma ngi hadien ïing mane Presbyterian Sadew. Tang ba sa tang katto katne por hi ngin sah shane, wat lada ka ïing jong ngi ngim pat dep lut re. Tang ba first week jong u September lane last week jong une u October ngi la leit la ka leit shatei. Ngi ïa shong la ka shong lynrum lynram namar hangne ruh ngi shong lynrum lynram te nga pyrkhat ïa ban siew kai ka bai wai hangne ka um ruh ngi shu thied beit te. shu bret kai ka pisa man la u bnai, kumno kumno 8000 ngi dang bret kai hangne te. La leit sah eh te itu i 8000 la pynlang man bnai nga la ïoh thied ei kaei kaei. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi sia baroh khoit. Ïaroh ïa U Trai.